Halo perlok kumlay sesin pat ngi kendu biang ngi film bagani video. Perlok mentang adon ban keren kumne saphang kajing kentho kajing keno jong ki wei pat kinong yalam na ke wei pat ki seng san perthai ki bala judan benta ban peniai ya ka sanyma sima hapo ke jelam khle jongi. Te perlok hapleng kajing don jong ki nong yalam ki bayele ban wanra biang ya kajing yeteli ban wanra biang ya ka jing sensyar ka bakhoi ka suba ban penbai ji jing mut jing perkhat jong pai ba hnrei don ginong yalam ki bakan tho ya kita kinong yalam ki bakaren ya jing sisa tenrai menta pai ba ngon ong yepi ka syong saha ka jing perkhat bestat jong fi ka jing sempang jong fi yano pin ngai yano pin nam ngai namar ngi ki pai ba ila don lagi jong ki khmat ngi don lagi jong ki skor ngi don lagi jong ki bors ngotu pan syong nong rim hima pin ngai ya ka jing keno jong kita ki nong ilam ki ba barabor ki lapin i ya ka jing long arsap boros kato ne pin ngai ya kita ki nong ilam ki ba wat lap deng ba ki empat don ha ka sorkaru henrei ke ei ka ba kilale ba ki pen i ya ka kam ka ba upai ba ula ban senia te perlo hakane ka sla perthai hi bro ko wei ngidon ar jai ki pai ba ki breu ngidon ar jai ngimdon re keju kejing mut wei udon kejing mut da kumwei wei udon da kumwei nakata kadau pensyong nong re malade ya kata kejing mut ka ba pidon pin senia ya kita kinong yalam ki ba kwa ban sensyar ya kejela da ka bom penbi yo pai ba da ka bom thit dak bisa da ka bom ai kiat hake por election da ka bom samsha samdut ne pin ngai ye kita ki nong yalam ki ba haswa ka election ki penlut ki bei tengka kenang bakin yo sensyar ke jela ka syong api menta perkhat ba menta kadai ke kelas hop chong jai breu ke jingkerman ka bakhat du ka ba ki pai ba ahi ki babun ki la ithu bar gelas dang bar thu ba ngidon kam sisa ya ka jing sensyar ka bukhui ba suba namar klam ka sensyar kadar ka bukhui ba suba ngisha yon ben kirit kiriak sha yon ben ka bor ka syong bai tang ha kinong sensyar te haba kumta mentangi yo ya ki negi nong yelam ki ba kwa ban sensyar yangi da ka bom thit yangi ki pai ba re da ka ba pensai ya kanong rim ki jongki te perkhat ba ma phi pai ba ka sensyar ka khadar nginom yo ka sensyar kadar bukhui lada mangi hi ngim sko thu hakano ko rukom banjit ye kita kinong sensyar ban yo ek sensyar kadar ka bukhui ngidon kamban pelut por pelut sngina lade ngi pendan kamban pen ban but ban thep but da ka kamram ko jongi ombakin penbor kita kinong sensyar ngi tementa ngi layo ya kini kinong yalam ki ba wan pensai ya kanong rim bat kajing so thu kajing sempang pat kajing thep but pat ka syong hangi te panyuksa baro si katola sensyar ngi da kijing penbi da kijing penthame da kijing kular ki bahar har phojai ki bahar kom ki kular ba lada yo sensyar ngi hawar jar ka prang ni sensyar ngi ngin penbai no ya ka them motor ngin pen kenri ro ya gitu ki besa bi anya tu them motor henrai pi hadu bentar umpar la pen kenri bu pen ban da ki CRP bu pen ban kijing pen singanya ki penduk nong penbar ni ki pai ba ki biai biyeng nang tu jeka ki kular de kumoi ki le de kumoi te pai ba perkhat hi mapi lada ngim perkhat bha menta ka kanti lana lo wat mut ba ngin lai chu wat tang ban angaru ngin ha ban chu abai lano ngin sha ta sa khum lano ke jingduk jongi kan nginom yo su sundan ban bam sa jaru hap su ap ya kata
Mentah yang don galat pai khmat no wat sngap ri gitu ki pai ba don ki pai ba ki bam so thu ki bala I je kita ki wei ki seng ki bala asensar bro iskito ki la sngo mentoy na ki la jo mentoy na ki maki dalale pin pen so thu sa kanu pen so thu kinam so thu hi ri kata ka kanong rim ba kin ong bai hi ba li buat you arden bolong kumne bonang tong ban supen shit brew bom lere ai nrai unlar sino unla kumno hawa umpat yo arban sensar umpat dorna kabor kinno kalayo ba arden ba kanong krem hana ka sadin kanong krem kam yo ka school LP school ka hasken high school ka government school myo nyo sino uday tang umul ete ka kamram ka de jong sorkar ban penyo ya kata hapa sorkar kadai bersensiar ke jela maklia ya konstituensi berana po jela maklia boleh pikan no ayo boleh kabur dei ba maki am babat dei pai ba perkhat ba workshop pen bi re workshop pen bor re no ru re jit ya gnong sensiar jit ya gnong ilam dakat nogrim bus kem jong fi dakat jingbut bo bet jong fi namar pila ihi menta kinong ilam ba menta ki wilap election nagi wei liang ki seng partai ki keno ba upai ba ui ya ke PPP tang na ke jingerwai along kumba ukhan banyi ke ba upen song nongrim upen song upen wandur ba upai ba adu bo bi jidu kata ubah hana un tebut un I je PP tang jinna ke jingerwai hana ba kumno ba kaseng VPP ka trelang bet keti mesi bakai but keti MC ya ke VPP ha marung keneng mudur mapi lalong kumba kim khanyre ka bor jong pai ba kamut bai ba try ki yo I lupa maki ya ka mesin balik tebut balik you babu untuk kendong kila tip lupa ba ai keti MC kene ong keti MC he VPP kene kebut na kliang jonga so buat kabut yung pai baang bat ke tim C henry kim tip re ba labu kenang ya mesin kendong bau pai ba unjit kat ka bau mon ka hok jong pai ba perkhat ba pai ba menta wat perskap re ya ki pai ba ki ba don na kowe kesai kito ang lanu kinom so thu hire bat wat mud hiru ba hapo jo ka deka perthai hi brok we ubri undan geju gejing mut bat undan bai tang bu bha lan tang bus niu don ar na kata kadau pikiran yang bedai ro uban bai to bai uban keno to bai tenrai ka sulong bai kumne ba lada bun ubus niu la bun bus niu lada bun bu bha te ka syong bai haka jing don pai haka jing bun pai jong utau bu bha la ne bus niu lada bun pai ubas bedon ke jing but ke jing perkhat bu bha kan job ka bu bha kin job kita ginang ilam ki ba keren ke jing sisa kin job kita ginang ilam ki ba kwa ban job election da ka bor jing start jing simpang da ka jing pensai ya kanong rim ndai lada bun tau pai ba uba so thu ba election don kam da ka bainong don kam ban yo bai sha yo bai kiat kin job kita tenrai ka slong bai tangom dei ka jing karwen ka don tanggawai las menta pai ba ki pai khmat si ka jing sisa menta lada phi ki bala asdang man pai khmat pi kan randin no pi phet no asigitu ki ba pen suthu bakla tangkata la jot ke jing benriu si jongi ngare pai ba perlok bi ngada so khia sisa du kata namar ba habdeng ba ki kran habdeng ba kran ye sisa kita ki ben beng kin keno kin ile ben perstu bakla pai ba te pai ba menta ude bersotu wat sabre ba batai ye fi ya kanong rim jong fi batai de guai ka hok jong fi rai de lade dadi skode ban kersan ni kita ki ba penbi ki ba shu pen thame pai ba kersan tang ba shu tanggane guai lada ngimpai khmat shago VVP shagi nong ilam ba keren ye jing sha menta lanu loru ngin nom yo shu
ya kata ka jing secara baik bat ngin sas naga jing long mrau ngin sekela long sundan kimrat pinsngap ye gitu kinong ilam kiba kumno ban yelap tin blay por election ki ong mlong belai pat por ba pom sarkar blay ki duai belai pat por covid-19 ki duai blay lada kisgo ba kata ka politik kata ka sesyar kadaran don kamblay belai ki duai te haba gini ginong ilam ba sisya menta ginong ilam jog VP ki duai ki yelap ye kitin blay ban perstu yo pai ba ya kitin ka babha ya kijing pensai ko bah ki kran mong ki kran dom ki perstu baklai pai ba ki ong bahana ka tinu blay mder pendan kam politik pila ban yo ya ka balang pila ban yo ya gai pila ban lek beneng pila ban lek jujok lada pimya yung banak sensar kadar pila yung meneh mentang nai nusa pila yung meneh lada hane sensar kadar hane imlang salang kejot ngimla ban yelap tin blay hane sensar kadar ngimla ban yelap iku ba hato ngin rung haying meneh ngin rung dekat ka kti lawan yung meneh ngin yu kti biang ne syukur mau lupa tang gue pai ba pila ihi ke jing sensar ka BJP bar ka nek sarkar MDA tu menta ka ya keju kin khang lat bai banda ke ying menelai kat bala long bala ai diola kin khang tala bai kin khang tala pila su thui ong ki lap ki khang bani lap tin blai tang ba kwa blai maki kila por bron kam duai blai maki kin duai maki long bai ndai da yelap tin blai gini ki wei ki nong yelam ki ba perkhat na tak secara kadar bukhui ki mong ki perstu baklai pai ba ki ong bambhar pai ba menta ka kanti lada long sukum nok noro watsha pen bichu pinsha pen bi tang kata kane ka jela maklia jungi kan sedam kan sedu pai kum haminipur plai jing sensar BJP haminipur kat ka sarkar BJP kat ka sarkar India jungi ka bawat igri perthairo kadang la penjam kadang la penjam ki thma kidang buram ya ka kumno boleh pitip ya ka manipur kim la penjam ya to thma manipur namar boleh bakim kwa khnang namar ba to bun ki kristan bun ki jai benriu ripai ki kwa ban ai lat be ye kita jai benriu hai pai jongki ki kwa ban ai lat be jai benriu hindu jongki bakhnang bakin ting kin smi ki to ki jai benriu ripai te hang nei ha jela jongi ru kumju lada gamon kala ban le ya ki bidai ban le lada ki khar motor lada kwa ban kan re nang to kasuk ha no pom kan re la bu khnang to khnang ba ngin im jinjar mangi jika ban yai lai lu tang to mi chu ban yai bu rek CRP la long kum ki kun sim la long kum sim along kum ki meno ki bakham he ka kardan bani gitu ki minister gitu ship ministero ek ship minister dang pulit dang bu dang le ying teng reng to bro ap sa ta dan bit pulit te pai ba pen song nong rim bha menta kane ka jingkran ka jong nga menta la da ka jrong ma kana rong pen sha skor namar kan long ka jing mentoy sibun hangi ki badan ya ka jing mu chu perkhat ko babha ban yo ya ka syar khadar ko khoj MP election ro ki ong bahana UBPP in pas tang marway along bu pha yo bru sha klaw marway le yun to klaw marway hanrai UBPP ulai makana marway ro hanrai ulai rengkat karong rim jong pai ba baladal sisen ka bala arai mu ungi pai ba ki babut ungi la don rengkat badu lada ka sarkar karai ba klaw mu la pen persya leng ba ka jing kersan jungi pai ba bat ki ong ba ka BPP kamdang ban keren hindi kamdang ban keren hindi dan kam ban pha sedel ceta sya parlimen ban to parlimen dan kam ban keren hindi mono bo ong kumta habaka parlimen kade ke jeka ka ba ailat ban keren ya kita ki kentin ki ba kentin phareng la ban keren tin tamil ndu la ban keren
tin English lah keren. Keren dek English. But mano buong bakim nang Hindi. Tang namar bag persya apo assembly long gamut piong bakim nang Hindi. Ki persya assembly tang namar ba ka official language jong ka assembly में खलिया कदे के इंग्लिश ना कता कदाव किसे प्रशा नरे omdei bakim nang takadaw pa iba WhatsApp pen thame WhatsApp pen bi ha kita ke nong silam ki ba sukwa abai tang pen so thu baklai pa iba ban su pen bi sa bai pa iba khnang ba ngi ki pa iba ngin su snow bai ba ngi dei tang ki nong thebut ngi dei tang kita ki briu ki ba ka kam jongi tang ban thebut bai la byang don kam re ban kran ki ge jing sham don kam re ban tre lai lui ka kam ka dei bai ka kam ram joki ban ai ban le mangi ngim don hok te prakhat ba ma pi pai ba nak ta ka daw wat sha pen bi wat ngop su ha jing ya pen bi jong kita ki nong yelam ki ba su pen thame pai ba ki ba la da kran ye jing sha ki kan tho ki kan no te tang ini ki kan tin na ngai skam ba ka jai ben riu jongi menta ka kanti ki la khambun he kita ki ba kwa ya ka sanshar khadar ka khoi tang kata wat sisa ilam ba klasu la da don ki ba kan tho kum de kum tar su ong bai nangi kan tho mo phi su to bat ngila de tip lupa hi ba don ar benta ka ba bha busneu tang kata khublei sibul